play pi baro kanigede du dashe Meghalaya but ni pedang subhai pi baro sha kanigede tu kubor mta ka janmi shoban pash ki kubor ki babnya I pitchwa ki mat kongsan Leo Modi yaki babun ki project company roi bishong dor palat 2000 South Park lor tingka Srinagar So scholar ka office chief electoral officer bat katnat puliputhi banwanra gyaki electoral club haki school Wanra OCM ke JHADC ya kamang tingka kabaduna khatlai point san khandai klor na kabenta usnam mang tingka 8000 arpusan sedang ka craft bazaar 8000 arpusau ha lift Shillong Badminton ka JHADC ya karai ban kenthop ya ka ktien jaintia ha ka state anthem Ki khubor ki babnya U Menteri Rangbadu Kari Narendra Modi ne kasngi ulapli ya ki babon ki project kampen roy ki basong dor palan Henrio Hajar South Park lor tingka na Bakshi Stadium ka Srinagar Jammu and Kashmir Ha ka jingle jungo jung u ka babaro shisngi ya ka them Kashmir U Menteri Rangbadu ulai shimbentah ka program Viksit Bharat Viksit Jammu Kashmir Hashwa U Modi ulapli ru ya ka program ka basan hajar klor tingka ka program Holistic Agriculture Development Program kaban kenteu ya karap karyang bat kayo ka kot ha Jammu and Kashmir ha ka jo ka por ulap leru ya ki babon ki project halor ki kam jungo kai besong dor palat 3000 South Park lor tingka ha po jong ka swadesh darshan bat ka scheme prasad pilgrimage rejuvenation and spiritual heritage augmentation drive Kabakanthop ya project integrated development of Has Rathbal Shrine Srinagar. Ka office u chief electoral officer Meghalaya hinin kasngi kalasoy ya kasoskular pat katanat puliputhi ka jala Hashlong. Kani ka jingis nok tilang katmu banwan ra ka subject halor ke electoral club haki school ke badon hakaleng ka jala. U Chief Electoral Officer Gajala UBDR Tiwari haba ajeng krench kelap thai khubor ulaong bag Election Commission of India da ka babu jingmut ya ke election banwan sha ka Lok Sabha 8000 arpusaw kalami sha khamat bat kani ka but banis nok tilang bat katanat puliputhi hakbe dei ba ka jingi shimbenta jong ubabon balang bat kham tam ban pensa priang jingtep hap rangi khun samla nong thep vote kumjo ban pentrei kam ya ke Electoral Literacy Club Haki School but Haki College. Forthcoming Lok Sabha election 2024 for the larger participation from different end, especially to create larger awareness among the young voters. So they have come up with an idea to activate the electoral literacy clubs at higher scale. So they made a provision for signing up MOU of the state chief electoral officer's office and the education department. Hakasngi sedang jong ka dorbar mang tingka ka JHADC u chief executive member ka Giant Hills Autonomous District Council uba thombor shiwat ulawan ra e ka mang tingka ka beduna khat lai klur san phkandai lak lai phunrio hajar pras pa tingka na ka benta usnam 8000 arpusaw arpusan haba a jingkren halor ka mang tingka uba shiwat ulapan sngo baki jingbo jingkhen halor ki receipt na ki jingdon jing em ka council kala kot shaka arphundai klur lai phu pralak arphulai hajar pras pa tingka na lor ka khandai punyok lur san phol lak tingka kapla khmi lenti na ka bha khajna jong ka sarkar katba nyo punyok lur nyo pusaw lak khandai hajar nyo spa tingka na ki jingera pisa ka sarkar Uba shiwat ulapan biang bat batai ru halor ka jing pentrai kam jo ka council ka pisah tingka na kabenta usnam mang tingka baladem 8000 arpulai hakaba ka actual receipt kalong shispa khat lai klur riupu ar lak sapu prahajar riupu sau tingka persya ka jing pelut baro ka bashispa khat nyo klur prapuai lak prapu prahajar shispa prapusan tingka kabayalam sya ka jing tunna ka basau klur khat khandai lak sau pu ar hajar shispa arpuai tingka
ya ka belakan thup dak batam nagis nem baladem. Kumshi bentaban raki ya kisap kinong shna jing shna ka craft bazaar 8,000 pusau. Ka ba arski kelas dang ne kesngi Hanif Shillong campus Sauli. Katai ke yo kalapan inam ya ki jing shna kti na ki kindong kinshrot jong kathan chatay la mingi. Da ka ba penbiang ya ki rinsan ki riu don sap ban pen inam ba di ki tiar bekerpang jongki. Kanong yo pediang ya kusna pat mishri ke Kongsil Bi Pasa Director Kandift Ushan Karkumar JH lembat kiwe kilai don lang hak di kesngi. Haba ajeng kren ke Kongsil Bi Pasa kalapan pau ke jeng don kam jong ke jeng eteli hab reng kijat bendriu beper. Kala benrap bakan ke yo ya de thiet ka longkum ka limpong ya kendo jong kilariti. Ban kentiu ke jeng snok tilang bat ban pen pau ke jeng sngongo nakabenta ke jeng rius pa jong than chatai lam ingi. Creativity and skill. Each piece tells a story of the artisan who crafted it. The culture that inspired it and the traditional that have been passed down through the generation, whether it's a hand movement, a piece of pottery, or a delicate piece of embroidery. Ka Janda Hills Autonomous District Council ne next da ka sur kala menjur ya karai ban kerpat ya kesor kar jilla ban kethup lang ya ketien jaintia ka jingrai it ri ka jilla ne ka state anthem ya ka bala pelakchen kumshi benta jong ka jing rakhe ka jing dap sanpu arsnem ka jilla hakani ka dorbar UCEM ka JHADC upa thombor shiwat ulapen bena ya karai da ka ba banjur halor ka jing don kam ban dup lang ya ketien jaintia ha ka state anthem kumshi benta ban kintiu ya ka jing kinthup lang ban ka jing rius pa clarity ulai thu ba ka yeng kalapen bedru ban pha ya kani karai sho ulat ka jalla upagu chohan but menteri katna district council affairs kumju show commissioner and secretary ka sarkar jilla katna district council affairs Saya kata kami dijemput di Habi School. Anda kauman kami menjadi juga sebab kauman kami ngadu kali jola kalau orang bersama satu sekolah. Kami kini desa, ni kini desa oleh dia macam ini loh. Aku teman orang ini wajib biang dengan biang dengan Mungkin kata dalam studi dalam pada ada mulu kita sama. Ki nong snong ka ilaka narpo hapo ka jingelam ka Joint Action Committee ki bela penlong ya ka jingi ki ne kesngi halor ka jingbem le AA ka sarkar jilla but ka National Highway Authority of India ban pen bha bat maramot ya ka National Highway 6 kilarai ban wengno shwa ya ka ni ka jingi ki haden ka jing kular ban maramot no ya ka ni ka surok hapo laisngi Di manang na ban strike ada ba snew plot surok woi te kalai kawan kamtam ban lai don kam sa office hello akhirnya teng jalan kun dari doktor tu isin ke plot nomor ba surok snew plot tengi kepada sarkar bahkan siapa ban penha yang surok demi ba nang na po ka sartel narpo demi kamtam malas ni pula tu melakukan show. Ka Meghalaya State Skill Development Society dangshan kalapan long ya ke jengpen inam ka ba arski hamadan new nongston kumshi benta ban pen I ya ki sap ki pong de ki kin hon beper ki bala yo jeng hi kailing ba ki program bala bai tengka dak sarkar kini ki jengpen inam ki kin thop ki dukan bebo ya ki tiar than kiti ki rukom su jan kawan bat ki umso ki marbam ki jain bala su hayeng ki marep maryang bat kiwe ya kani ka program la play the additional deputy commissioner ka was Khasi Hills district uba abi swear ha ka jige don lang ka nam bi Jessica Marak kapla yo ya ka kerdan first runner up ha ka lingpong master chef India 8,000 pulai na lor kiwe ki he or officer
Ka Office Jong U General Manager Katnat District Commerce and Industry Centre Ambati Southwest Garo Hills ringkat kejingis nok ketilang bat ka Meghalaya Age Limited jong Katnat Tourism ha Meghalaya ka Meghalaya Grassroots Music Project Garo Hills bat ka nok Pante Production kilapan long ya ka district level industrial exhibition ka bapra ha Ambati Southwest Garo Hills. Kani kejing peninam ka balai sngi kan kutla syai ka sngi ha students feel Ambati. Ukongsan ha kani ka program ubadeiru u MLA ka Mahendraganj u Sanjay Sangma. Ula banjor halor ka jing kongsan ban pendon kam tikna ya ki sap ki phong. Ka jing tap ya ki form na ka benta ka CM Elevate scheme bat ka jing pendon kam ya ki kor ka juk menta kat kum ka jing dawa ka kam. Ka dor Parshnong Maulindep Hari Bhoi District kalapan mi ya ka jing maham shabaro kinong snong bat ki brio na Parshnong ka bakentu yaki bat pensak nge ka jing thang yaki klau ki ptap na marba kani ka wanra jing kita ka mariang bat ka buru ya ka jing mai ki pat nong snong ki basa markap bat ka te snong kani ka jing maham kalalong hadien ka jing ja badangshen ha ka baki brio ki bum shimlala ban itho ki law yang ding ya ka klau men ha ka jan mi jong ka sni ningkong ka badon hapo ka jing khmi jong ka snong Maulindep ka bawanra jing so khia ya ka shongsuk shongsan jong ki pat ba. Kaba kani kajing tangkla ku baloja man kapo sini dementa kalong ba hawat ndai bakido tang kiding ki se ndai bakido ki ka klau ka tap bat ka kan polluting ru ya ka environment nang ta ya ka nang tambi tang kata mentala da ki briu ki bathang kumni menta kan ings ki yang ki sam jong ki briu kan ings ki briu ki ha ka jing tangkla kumni manawan ba klik kanya kani Tekador Parshnong Maulindep hi ka ai jing maham baladlap yakinu ki bathang klau kumni kan ai jing system ka ba bat kan ai ru da ka FIR presya yakinu no bathang klau tena ka post ka po Tekador Parshnong Maulindep ka ju maham baladlap yaki bathang ding on ai da ka bating bat anala ban ai FIR ru syaka syaki board jom ka pulit Ki nong yele ka Hello India minta ki lalong ki blabyang na ka benta ki kam sarkar. Hakabe day bat kani ka Department of Personnel and Trading bat ka tanat sports ki lawan ra ki jing pen kelah ka jing bit pansha jit na ka benta ki nong yele ka ki bon wat kam sarkar. Hak kerwo ling ba kerensan social media menteri ka tanat sports jong ka sarkar pedeng u Anurag Sin Thakur laong bakani ka jing jam ka basakan mau minta ka penyar su ya ka jing biang jukinong job takma na kisamla ki school ba ka para games bat winter games jong ka Khelo India ki bla biang na ka benta ki kam sarkar ulo ong ba kini ki kindon ki bla pen kala ka pen I ka sin jam ha ka ban ai ka jing kersani ki nong ile kai ban penlong ya ka India ka ri ka pau khmat ha ki jing ile kai. The athletes will now be eligible for government jobs. Khelo India winners, runners-ups, medal winners. So I'm pleased to announce that DOPT, which is the Department of Personnel with the Government of India, in consultation with the Indian Sports, they have made a significant decision, progressive revisions in the eligibility criteria for sports persons seeking the government jobs. That means from today onwards, the players who are the medal winners in the Khelo India Youth, University, Para and Winter Games, they will be eligible for government jobs. Additionally, games and events have been clearly defined to ensure inclusivity across various sports. Mentang ni peke jing dong cuman kasi menang hasilong. Kajing shit kalong 4.8 degree Celsius, kajing crack kalong 0.8 degree Celsius. Kajing scam kau hau kalong 10.0 na kasis pak mensta bat 10% na kasis pak jan mit. Kasun beneng kanrang hasilong bat hakikat tu kat ni kijaka. Shwaban poi shu buku jang tup kebor ngi pek biang sesi ni kimat bokongsan. Beli umudi ki babun ki projek kampenroi besong dor palat Henry Hajar South Park Klur Tingka Srinagar. Soisa Skular ka Office u Chief Electoral Officer bakatna puli buthi banwanra yaki Electoral Club haki school.
Wanra UCM ke JHEDC yang kamang tengka ke beduna, katlai poin san kendai kulur nak kebentak usnem mang tengka arhajar arkusau arkusan. Sedang ke Craft Bazaar arhajar arkusau Hanif Shillong. Bat menjur ka JHEDC ya kerai ban kentop ya ke ketian giant dia hak state anthem. Ti perlok ketung lapor ke bukut jong tuk kubor jeng tak ke jan miet. Hadu midai syam biap pila syak singi kublai pi baro.